haka katengu kupa, barhau kuon, barhau mensim bakhuid. Amen. Yoro bat long balak ruku, yaga kenta, baka kilipmat, haka balak ka yu kuonu blay, naka tasty ka bakhuid tam, haka sem kulai, haka por shiteng meat, ha Bethlehem, haka jing kriat ka bujur, haka taka kenta, ka jing ay ka ba ibit, ngakar pat ime ba ben sngap yaki jing duai jonga, ba ben ay yaki jing terang ki jonga. Lingba uji sukris baka kami bola kurku tam jong u. Amen. Ka antifan. Ko shabi jong u David. Bat ko borsen shar ka ying Israel. Mami uba pli bat umdan uban khang. Uba khang bat umdan uban pli. Ali banyalam no yaki koidi naka bindi badum. Bat naka Sngi jong ka jingyam. Haka katengu kupa, barhau kuon, barhau mensim bakhuid. Amen.